jingpule na kitab u Jeremiah, ka lynnong ba 26, ka dkhot 11 haduh ba 16:24. Ki lyngdoh bad ki nongïathuhlypa ki la ong ha ki nongïalam bad ha ki paidbah baroh, une u briew u dawa ban shah pynïap namar ba u la ïathuhlypa pyrshah ïa kane ka nongbah, kumba phi la ïohsngew da la ki jong ki shkor. Te u Jeremiah u la kren ha ki nongïalam bad ha ki paidbah baroh, u ong, U Trai u la phah ïa nga ban ïathuhlypa pyrshah ïa kane ka ïing bad kane ka nongbah da ki ktien baroh kiba phi la ïohsngew. Te namar kata to pynbeit ïa ki lynti jong phi bad ïa ki jingleh jingkam jong phi, bad to kohnguh ïa ki ktien U Trai U Blei jong phi, bad U Trai un phai noh na kata kaba sniew bad u la rai pyrshah ïa phi. Hynrei nga te ha khmih nga don ha ki kti jong phi. To leh ïa nga kat kaba phi sngew dei bad phi sngew hok shong hok. Hynrei to tip skhem ïa kane, ba lada phi pynïap ïa nga, phi pynkit pap ïa ka snam ba lui lui halor jong phi hi bad halor kane ka nongbah bad ki paid jong ka. Namar da shisha U Trai u la phah ïa nga sha phi ban kren ïa kine ki ktien baroh ha ki shkor jong phi. Hynrei ka kti u Ahikam, u khun u Shaphan, ka la ïada ïa u Jeremiah, ba kumta ym shym la aiti noh ïa u ha ki paidbah ban pynïap ïa u. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm ba 69. Ha ka ïa kaba biang, Ko Trai, to pyllait ïa nga, to pyllait ïa nga na kaba ngam ha ka ahor. Na kito kiba isih ïa nga, to pyllait ïa nga. To pynim ïa nga na ki um ka jingjylliew, ïoh ki jingat phyllung ki thyllep ïa nga, bad shah ba ka jingjylliew kan klum ïa nga, lymne ka liewlong kan nguid ïa nga. Ha ka ïa kaba biang, Ko Trai, to pyllait ïa nga na ka bynta jong nga pat ha ka jingduk bad ka jingjynjar jong nga. To ai ba ka jingpynim jong me, A Blei, kan kyntiew ïa nga. To ngan ïaroh ïa ka kyrteng U Blei da ka jingrwai, ngan pynkhraw ïa u da ka jingainguh. Ha ka ïa kaba biang, Ko Trai, to pyllait ïa nga. Kiba duk, haba ki ïohi ïa ka, kin sa kmen, bad ki dohnud ba wad Blei kin khih im biang. Naba U Trai u sngap ïa kiba kyrduh bad um ibeiñ ïa la ki jong kiba shah teh mraw. Ha ka ïa kaba biang, Ko Trai, to pyllait ïa nga. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 12. Ha kata ka por u Herod Tetrark u la ïohsngew shaphang ka nam u Jisu, bad u la ong ha la ki shakri, une u dei u Ïoannis Baptis, la pynmihpat ïa u na ki baïap. Na kane ka daw kine ki bor ki trei ha u. Naba u Herod u la kem ïa u Ïoannis bad u la teh ïa u bad la set byndi ïa u na ka daw jong ka Herodias, ka tnga jong u Philip u para jong u. Namar u Ïoannis Baptis u la ong ha u, kam long kaba shong aiñ ba phin ïashong bad ka. Bad wat la u Herod u la sni ban pynïap ïa u, hynrei u la tieng ïa u paidbah, namar ki la ñiew u Ïoannis kum u nongïathuhlypa. Hynrei haba la poi ka sngi kha u Herod, ka khun ka Herodias ka la shad ha khmat ki nongshong bam, bad ka la pynsngewbha ïa u Herod haduh ba u la kular ïa ka da ka jingsmai ban ai ha ka kat ïa kaba ka pan. Ynda la bthah da ka kmie jong ka, ka la ong, ai ha nga ïa ka khlieh u Ïoannis Baptis hangne ha ka pliang. Te u syiem u la sngewsih, hynrei namar ki jingsmai bad namar kita ki nongshong bam jong u, u la ai hukum ban ai ha ka. Kumta u la phah kre khlieh ïa u Ïoannis ha byndi, bad la wanrah ïa ka khlieh jong u ha ka pliang, bad la ai ïa ka ha kata ka khynnah, bad ma ka pat ka la rah sha la ka kmie. Te ki synran u Ïoannis ki la wan shim ïa ka met jong u bad ki la tep ïa ka. Nangta ki la leit ïathuh ha u Jisu. Ka Gospel jong U Trai.